Paralok, ka jingïathuhkhana ka sdang ha kaba ngi lah ban ïohi ïa kawei ka riewkynthei kaba kyrteng ka Ewa, kaba la don kumba 45 snem ei ka rta, bad kaba dang bun kam bha ruh ban thied jingthied bad ka khun jong ka ha kawei ka shopping mall. Namar ba la ong ha kata ka sngi ka khun jong ka kan dap 18 snem. Namar kata, ban leh kmen ïa ka birthday jong ka khun, ki la wan thied jingthied ha kata ka sngi. Ha kata ka por u samla ka khun jong ka Ewa uba kyrteng u Adrian u la wan ha kata ka shopping mall. Bad haba ka khun jong ka Ewa ka la ïohi ïa u, te ka la kmen bha. Kumta u Adrian u la khot ïa ka shabar. Katba ka kmie jong ka pat ka la kylli, u wan leh aïu shane haba phi la ong ba phi khlem ïajan shuh bad u? Kumno pat u dang wan kynduh ïa phi? Hynrei ka khun ka la mih shabar ban kynduh ïa u Adrian khlem da jubab ei ei ruh ïa la ka kmie. Bad hangta baroh arngut ki la ïakdum bad ki la ïadoh ruh ha kajuh ka por. Ha jingshisha ka khun jong ka Ewa ka ïeit bha ïa u Adrian bad ki la ïaid slem bha ruh. Hynrei ka kmie jong ka kam sngewtynnat ïa ka jingïadei jong ki. Hadien ba la dep shopping, ka Ewa ka la thep ïa ki tiar hapoh kali. Te u samla ka khun jong ka u la ong ba u la kumrah ïa u shabi ïing. Tip kumno i pa in rung ynda i la poi ïing, la ong u Adrian. Hangta ka Ewa ka la sngewthuh ba ka khun jong ka ka la invite ïa u Adrian ha kata ka birthday jong ka khlem da pyntip shuwa ïa ka. Bad kam sngewtynnat hi ruh ïa kata. Namar ka kwah ban leh kmen tang ma ka bad la ka khun. Sa kawei ruh ka kwah ban pynlut ïa ka por ba kmen tang bad ka khun jong ka hi. Hynrei ka la pyrkhat pat ba ka khun jong ka kam dei shuh ka khynnah bad ka don hok hi ban shim ïa la ka jong ka rai. Namar kata kam shym la kren ei ei ruh ha kata ka por. Nangta baroh lai ngut ki la mih na kata ka jaka bad ki la leit noh sha ka jaka kaba ki la plan. Ha jingshisha kam shym la isih ïa u Adrian. Hynrei ka shu long noh ba ka attract palat ïa u. Na kata ka daw ka ïaleh katba lah ban pynïajngai ïa ki. Nalor kata ruh ka ipher bha ïa ka rukom peit u Adrian ïa ka. Na kata ka daw kam kwah ba un wan bad ki. Hadien katto katne kynta ka jingïaid lynti ki la poi ha ka jaka kaba itynnat bha kaba don sha ka rud sor. Bad kane ka ïing ka dei kaba la shna kyrpang na bynta ka family holiday jong ki. Te ka Ewa ka la ong ïa ka khun ban rah ïa ki tiar shapoh ïing. Kumta ka la rah bad ka la khot ïa u Adrian ruh ba kan pyni ïa u ïa ka jingitynnat jong kata ka ïing. Hynrei u la ong ïa ka ban leit shuwa namar ba ma u ruh un ïarap rah ïa ki tiar. Katba ka Ewa pat kam kwah kren ei ei ruh ïa u. Te ka la shim ïa ki tiar napoh kali bad ka la kiew noh shajrong. Katba u Adrian ruh u dang kiew ban rung sha ka ïing, te ka Ewa ka la ong ïa u, tang shi katta u lah ban shong hangta. Bad nangta u hap ban leit noh. Hynrei u Adrian u khlem kren ei ei ruh ha kata ka por. Hadien ba la dep buh ïa ki tiar, te u Adrian u la wan shajan ka Ewa bad u la ong ba um shym la wan hi sha ka ïing jong ka. Hynrei dei ka khun jong ka hi kaba la khot ïa u khnang ba kin ïoh leh kmen ryngkat ïa ka birthday jong ka. Te lada phi phah leit noh ïa nga ha kane ka rukom, ka khun jong phi kan sa sngewsih bha. Bad u la ong shuh shuh, hato phim kwah mo ba ka sngi kyrpang ka khun jong phi kan long kaba kmen? Tang ba ka Ewa kam shym la jubab ei ei ruh ïa u. Hadien kata ka khun jong ka Ewa ka la ong ba kan leit sum bad u Adrian. Hangta ka Ewa ka la ïohi ïa u Adrian ba u shong habar. Te ka la ong ïa ka khun jong ka ba ki kam ki dang bun ba ki hap ban leh na ka bynta ka birthday. Sa kawei ruh ki kam ha ïing ki dang bun bha ba ki hap ban pyndep. Te ka khun jong ka ka la ong ba mynta dang dei 12 baje bad ka por ka dang bun bha. Kumta ka la mih noh ban leit sum ma ka bad u Adrian. Katba ka Ewa pat marwei ka la sdang ban trei ka kam ïing. Hynrei hapdeng ka jingbun kam ruh ki khmat jong ka Ewa ki phai sha phai sha pyrshah ba don u samla ka khun jong ka. Haba ka la pyrshang ban ym peit ruh, hynrei kam lah ban teh lakam ïa lade. Ka mynsiem jong ka kam ju jah thait namar u lok u la ïap noh la kham slem bha. Nalor kata ruh hapoh ka mynsiem ka don ka jingbha bad ka jingsngewkwah kaba ka dang bat sah ha lade. Hadien nangta ka la ïeh ïa la ka kam bad ka la mih ban leit peit ïa ki. Te ka la ïohi ba u Adrian u kmen bha ban lehkai bad ka khun jong ka harud kata ka pung. Te ka la pyrkhat marwei ba ma ka ruh ka kmen kumjuh ha ki por khynnah jong ka. Nangta ka la pynkhreh ïa ki decoration bad ka la sdang biang ïa ki kam ba dang sah. Kumta katba dang sar ïing ka la sngewthuh ba don briew ba ïeng nadien jong ka. Kumta haba ka la phai bad ka la ïohi ba dei u Adrian. Te ka la kylli ïa u ba u wan leh aïu hangta. U la ong ba u wan shim sunscreen. Kumta ka Ewa ka la ong, to shim. Hynrei u Adrian u la peit sah ïa ki khmat jong ka bad u la sdang ban tur shajan jong ka. Haba ïohi ïa kane, ka met jong ka Ewa ka la sdang ban khih na shapoh. Hynrei kam shym la khih ei ei ruh namar ba u Adrian u la khring palat ïa ki khmat jong ka. Tang ba shuwa ba ka jingïakren kan jrong, ka ju pyrshang ban teh lakam ïa lade. Kumta ka la rung sha ka bathroom ban dih um. Nangta ka la shim ïa ka sunscreen bad ka la ai ha u Adrian. Te ka la ong ïa u ban leit noh nangta shuwa ba ka khun jong ka kan ïohi ïa ki. Kumta khlem da kren ei ei ruh, u Adrian u la shim ïa kata ka sunscreen bad u la mih noh. Hadien nangta pat u la sdang ban enjoy biang bad ka khun jong ka. Hadien katto katne por haba ka sngi ka la jan dum, ki la mih na kata ka pung ban leit sha ïing. Hynrei ka Ewa ka la bat sangeh ïa u habar. Katba ïa ka khun jong ka ka la phah rung noh ïa ka sha ïing. Te ka la ong ïa u Adrian ba u kpa jong u u la phone ïa ka namar ba u la rah ïa u shabi ïing. Te u Adrian u la pyrkhat balei ba u kpa jong u um shym la phone ha u. Hangta u la mut check ïa ka phone. Te ka Ewa ka la ong ïa u ba kane ka jaka ka dona network bha. Na kata ka daw imat u la phone ha ka. Hynrei u Adrian u tip bha ba ka network kam don jingthut ei ruh ha kata ka jaka. Bad u la sngewthuh ba ka Ewa ka la thok ïa u khnang ba un leit noh na kata ka jaka. Na kata ka daw u la ong ïa ka, nga tip ba phim kwah ba ngan don hangne. Hynrei ai lad seh ïa nga tang katto katne por, te phin sa tip ba nga dei u briew babha. Te ka Ewa ka la ong da ka jingdom ba kan phone noh ïa u kpa jong u bad kan ïathuh ba u ïaid samla bad ka khun jong ka. Te halor kata u Adrian u la ong ïa ka ba um tieng lada kan ïathuh ruh namar ba u ïeit shisha ïa ka khun jong ka. Haba ïohsngew ïa kata ka Ewa ka la rkhie namar ba ka tip bha ba u Adrian um dei u briew babha haduh katta katta. Namar ba wat ïa ka ruh u shu peit kwah beit ïa ka. Hangta ka khun jong ka Ewa ka la khot ïa u Adrian te u la leit noh sha ka. Hadien kata ka por pat ka Ewa katba ka dang shet jingshet, hangta ka la ïohi na jingkhang ïit ba ka khun jong ka ka dang ïadoh bad u Adrian. Hadien kata pat u Adrian u la mut ban leit noh. Te ka khun jong ka Ewa ka la ong, phin sa wan biang em? Te u la ong, hooid. Baroh arngut ki la kren shibun kiei kiei shaphang ka jingïeit ha kata ka por. Hadien kata pat la ïohi ba u Adrian u la leit phai noh da ka kjat. Haba u la leit noh te ka Ewa ka la sngew kylluid mynsiem namar ba katba u dang don ka shu sngew lynga beit. Hadien kata pat ka khun ka la wan bad baroh arngut ki la shna cake na ka bynta ka birthday. Nangta ka khun jong ka ka la kylli balei ba kam itynnad ïa u Adrian haba ma u lei lei u ju kren khana beit tang shaphang jong ka. Haba ïohsngew ïa kane ka Ewa ka la sngewkmen bha ka mynsiem bad ka la ong, hato u Adrian u la kylli aïu shaphang jong ka? Bad phi ïathuh kumno ïa u shaphang jong nga? Te ka khun ka la ong ba ka ïathuh ïa u ba ha katto katne snem ba la leit ka kmie jong ka ka la sum ha kata ka pung kaba don ha jaka sah jong ki. Te uwei u paramarjan u la ïohi lyngkhuid ïa ka namar ba ka khlem phong sopti. Te ka Ewa ka la ong, ha jingshisha kam dei ban ïathuh khlem raiñ ïa u kumta. Katba ka khun jong ka pat ka la kylli shaei ka la buh ïa ka dud ba ki la dep thied. Kumta ka kmie ka la wad ïa kata ka dud, hynrei haba ka la shem te ka la buhrieh ïa ka ha kyndong namar ka jingmut jong ka ka long da kumwei pat. Bad ka la ong ïa ka khun imat ki la klet ban thied ïa ka dud namar kata kim lah ban shna cake. Na kata ka daw ka hap leit biang sha sor ban leit thied. Katba ka khun pat kam shym la mutdur ei ei ruh ïa la ka kmie. Namar kata ka bteng ban shet jingshet ha kata ka por. Ha lynti ban leit sha sor pat ka Ewa ka la kynduh ïa u Adrian ba u ïaid kjat. Kumta ka la khot ïa u ban shong bad ka. Te u Adrian ruh u la rung la ka rung namar um kwah ban kyntait ïa ka. Hynrei hadien ka jingïaid lynti kaba jngai ruh kine ki arngut kim shym la kren ei ei ruh. Tad ynda ki la poi tiak ha jaka ba kynjah ha kaba ym don briew mano mano ruh. Kumta ka Ewa ka la pynsangeh ïa ka kali jong ka. Hynrei hangne ruh kim shym la kren ei ei. Nangta haba ka la peit ïa u Adrian te u la sdang ban ktah ïa ka da ka jingïeit. Te ka kiaw jong u ka la sdang ban khynñiuh ka met ka phad. Hynrei kum ka kmie ka don hi ka jingtiplem ïa la ka khun. Ka jingbha bad ka jingsngewkwah ruh ka don ha kaba la sdang paw pyrthei ha kata ka por. Hadien katto katne ba ki la ïalehkai te ki la sdang wad ban ïa kiss ruh. Hangta hi ki la khang khruk ïa ka jingkhang. Katba u Adrian u dang leit shabar, hangta ka khun jong ka Ewa ka la call ïa ka tang ba kam shym la receive ïa ka phone. Katba u Adrian pat u la peit ik ïa ka Ewa da ka jingkmen, i kumba u ong ba u la ïoh ïa kaei kaba u mut. Hynrei ka Ewa pat kam shym la kmen halor kata. Ka dur khmat ka la dap da ka jingbabe namar kam poi pyrkhat ba kan leh kumta. Nalor kata ruh kam kwah ka jingïadei bad u Adrian kaba kum kane bad kam lah ban shukor ïa la ka khun. Hangta ka la sngewthuh ba ka la leh ïa ka kam pap. Ha jingshisha ka Ewa ka la ïamap ïa u Adrian naduh ba sdang. Na kata ka daw ka la ïaleh ban pynïajngai ïa ka khun jong ka na u Adrian khnang ban ym don kano kano ka jingbakla. Hynrei mynta haba kiei kiei ki la jia ka mynsiem ka la pait bad ka la sngew pap ha lade. Nangta ka la pan sikret na u Adrian te u la thang bad u la ai ïa ka. Bad haba u la mut tur sha ka Ewa, hynrei kam kwah shuh bad ka la ong ïa u ban leit noh namar kam sngew lah shuh ïa ka kam pap ba ka la leh. U la pyrkhat katto katne por hynrei um shym la kren ei ei ruh bad u la leit noh. Katba ka Ewa ka la leit sha sor ban leit thied ïa kata ka dud. Bad haba ka la poi ha ïing ka la ïohi katto katne ki decoration ki la sniew. Ynda haba ka la rung hapoh ïing te ka la ïohi ïa ka khun jong ka ba ka shong sngewsih bad ka ïam artat ha kamra shet. Hangta ka khun ka la kylli ïa la ka kmie balei ba kam shym la receive ïa ka call jong ka. Te ka Ewa ka la ong imat ba ka phone jong ka ka rit palat ka ringtone sound. Na kata ka daw imat ngam ïohsngew ba phi call. Ka Ewa ka la ïohi ba ka khun jong ka ka la dep shna hi ïa u cake. Nangta pat ka khun jong ka ka la ong ba ka dud ka don hangtai ha kyndong. Imat phi khlem wad bha. Nangta ka Ewa ka la ong ïa ka khun jong ka ba mynta ka dei ka sngi kha jong ka. Bad balei ka la pynpra ïa ki decoration ba ka la dep pynshna. Ka khun ka la jubab ba mynta ym don pat de ei ei shuh. Namar ba u Adrian u la dep message ïa ka ba u la ong ba kin ïa break up noh. Bad un ym wan kynduh shuh ïa ka lano lano ruh. Hadien ba la dep ithuh ïa la ka kmie, te ka bapli ka la ïam pait dohnud ha kata ka por. Ka dur khmat jong ka Ewa ka la dap da ka jingpait dohnud namar ka la sngewsynei eh ïa la ka khun. Hangta haba ka la kdup ïa ka te ka khun jong ka ka la ong, baroh ki jingong jong phi mei kiba dei suda. Namar phi la ju ong ïa nga ba u Adrian um dei u briew uba bha. Peit mynta u la ïehnoh ïa nga ha ka sngi kyrpang jong nga. U la pynpait dohnud ïa nga, u la tuh noh ïa ka jingkmen na nga. Hynrei ka bapli kam shym la tip ba u Adrian u la ïa bakla bad ka kmie jong ka ruh. Na kata ka daw u la ïehnoh ïa ki baroh arngut. Bad naduh kane ka sngi ba u Adrian u la leh kumta, um shym la pyni dur khmat shuh ha ki, ïa ka Ewa lane ïa ka khun jong ka kaba dei ka samla jong u. Namar la ong ba um kwah ban shukor ïa ka samla jong u. Na kata ka daw u la ïehnoh ïa ka namar u la sngew pap eh ha lade. Te paralok, phi sngew kumno halor ka rai jong u Adrian? Bad phi sngew kumno ïa ka jingleh jong ka Ewa? Hato ka dei ne ka lait? Sngewbha ban jubab ha comment section. Te hangne ngi la poi sha kaba kut jong kane ka jingithuhkhana. Khublei shibun.